Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka dorbash nong jang ka lum dat club hoirembang hapo ka jingilam jong urang bash nong uba SD rempe usketrish nong uba ar rembai lembat ki we de ki urang ba jong kasnong menta kasni gila pelong ya ka jing sami ki tiar kitar ki badan kam hapo kasnong ki bakenthop ya ki mokhiu ki wat ki lingka ki terpar ki khiu samsha bat ki we de Kabas ngautanat kalong bakasnong kalathi de kite kitiar ling ba kapisa kabala pelang shitam bat kabala tam hadin bala pelut khindiat ha kaban pendap ban penbha yeng dorbar southly ki yeng ICDS ha ki southly ki dong jong kasnong ki bala baiting ka ling ba ki scheme sarkar henrei latre pendapat da kapisa lane ka fund jong kasnong ya kabaduna katu katni ya kite kitiar Kishnong kilayo abansam shakiri rangba ki longkme bat ki khon samla jang ki southly ki dong ki bahap hapo upot usam jong kishnong lom dat kla ki bakenthop ya ka klishnong lom mauria soriman bat ka khap mara na urang bashnong ka lom dat kla uba ST rimpe ulapen paw ka jing sok men bakum kishnong kalayo ya kane kalat ban IT ya kini kitiar shaki dong ki badan kam hapo kishnong ka thaw shaki southly ki dong ki bahap hapo kasnong lom dat kla but I buram baya kani lala ban pen urlong lingba ka jing start jong ki dikot ka executive committee jong kasnong ka bamenta kum unong yalam shnong uba rempe udan ru ya ka jingkermen bakashnong kandang la bantre khambha shishu hakipor ki banangwan na ka benta ka jingmentoy jong kashnong ka thaw hi barok kawai na ka liang jong ki rang ba dong ki longkmi bat ki samla jong ki southly ki dong ki bala ai jingkren ha ka nikasngi kila ai ka jingiro sha ka dor bar shnong hapo ka jingilam uba ST rempe kum urang ba shnong da ka ba ong ru ba ka de ka sin ka baningkong ba kum ka shnong kalala ban sam ya kum kini kitiar ki bapin don kam bha khamtam ha kapor badan ki jingja basngosi lani ka jingya brio bar ki bala ban pinan kam ha ki por le kamen ru kumju coba satu sebelum ulang aku wala sim ba Vai, gue dekat tuh bersiap ya. Atres toma. Pagilian, baik. Okey. Dah. Saksikan. IT dengan tepat secara orang bakdom jom kadom tradisional nak kita nakam jom kadom Habis Dong ini tilang barok. Kementerian Sherman insa ay kan ketir HKBD bat kejingkan kam.
I complain with it. Dah. I complain with it. Dah, price ni. I nguk yo blay bo ai kamet kot bakia kamtam yanga lem bagi stip member hi bro oi ba ngila menteri nang ta kabha kamiat apok snong kabanang kong hi habangala shimti kum romba snong ngala shimkhia ban pendep ya ki jingte apok snong kaba kongsan kalong ba kasnong kadon kam ya ki jing ICDS apok snong ngila la pendep ban chna hadu southly ki jing ICDS support kisnong kata kadong Sorman kadong Lumoria kadong Klishnong bat kadong Kapmara te hadin nang tangi lala ban pendap ban chna ya ka jing dorbar ka ba kumbalong hi berak syata ngimdon ka permanent building mentangi lala ban pendap bat nilayo am pendam kumba phila i ha kapor ka ba phi wan mentasngi nang ta hadin ba ni la dep ya ka dorbar ke batang isu dep dep khen ya ka pisa tengka ki jingdon jing em ki ding ni la kan cheu kan diam apo ka snong ka jongi ni la perkhat ban ai sha ki dong hoi ni sha ai shi ki dong haman ki por ba pung khut dong kata ya baro south li ki dong ka balong ar haja tengka tang kat kum ka basha apo ka snong ka jongi te Andrei mentakas ni langba ka jingstat juga executive committee ngilala bansam ya kini ki tiar kum ki mokhiu ki wa ki tarpolin ki hot case tipot nakabenta bakinyo bansamsha ha ki badon kino ki kam ki function apo gidong ki baper apo kisnong ka jongi te na kermen ba nginang la ban tresu khamba nakabenta ka baha kamiat kinong snong kibi ki jongi hapo snong lumdai kla bermbong pelun hi berok koi hakbe de bat ka jingsam jongi ni kitiar kumbala ong meneh din bagila dep ya ka report pisa teka tekadon ke pisa ka ba hak snong nim kwa banyo donation nang no ndai ni se hina ka pon snong bat ni thit ini kitiar nang mata ki jing don kam jong kidong ki ba pher kade ke pisa jong snong mo kumbalong hi kaying dorbar ngiyo naka di RDA kabalong South Pulang andrei kila release live sanlak kabasa stang sanlak andrei shu pendep tang ya ka structure klem long complete tadin nang tu ngi pelang nang pisah snong ki bayo nang den nang tai te ngi la ban snai ban le ka wiring nang ta plaster ka tu kaying nang ta batru ban ai ki fan ki jingdon jingem baro ki furniture set kum ki shuki langba ka jingkunai ka jongi langba ka executive committee banginom pelut phutan ni ki pisa knang ba nginyo ban pen yo ban pendep ya ki ki basa nak benta ka bha kamiat jong snong